Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam ka Jantia Coal Miner and Dealer Association. Henegasngi kilami syakmat ban penpau baka kamti doyong kedai ke baki imja. Habakran bagi nong thok khubor Shillong Press Club u ex-president ke JCMDA uba JR Pertu. Ulaong bahadu mentau kimpat yo ya kalat habedai berkecingti doyong. Kathan jongi kandong ke bae ban le eko open cast mining. Namar 6 meter hab banti syapo bat sayat bet banti yu doyong. Kani kan kata namar syai kin berat ya ka khando ka bakisai, kani kan kata ya ka mariang ru. Ula benrap da ka baong bakumba prapo pesan ki brio ki imja da ka bati doyong bat tang khandiat ki batrai kam sorkar. Kaseng da ka wei ka jingmut, kala shim ya ka rai ban pendong da ka jingyat pat ba jai jai, ha ka hanyu trik ya yong ha East Giant Hills, ban penbor ya ka sorkar bakan wat kilat gerinti, ban penbet ya ka di jingti doyong ne ka rat hole mining. Nakaliang uba sambor miling do member planning committee ulaong baka Supreme Court kala ailat baka jinglong try ka khando ba de umar ka de jong ki try ri try muluk henry ka basyam jing e ka de baka long kaman jong ka jaka ngimla ban tray da ka open cast mining ka jingtmu jong ka rally ka long ban kentu ka sarkar ban shnai ka da scientific mining ka ba yahab ba ka jinglong ka jaka ha ka than ha Giant Hills ka jingdon jong udoyong ka jedliu bha ba haban ti da ki spa phut bat udoyong udan tang khandiat udong kaseng kakwa baka sorkar kan ay katakaan baka nyahap bat gajinglong jong kajaka Presiden ila kran long kajing tmuhi jong kene karali hoy ngitip syai baka Supreme Court por baka play por baka ailat yang kajing trade yang kawai ka ba ay mensem yang ikum ki try ri try muluk long baka Supreme Court kala ailat baka jinglong try ka kendeu ba dia umar kam long ki mengi ki try ri try muluk kat kum kasik shedil Henry ke epat ka bangisem jinga long kene ka open cast mining namar kat kum kar kom long kom man jong ka jaka ka jong ya po Giant Hills ngimla ban tre yaw dewyong lang ba kene ka open cast mining ta ka jing tmuhi jong kene ka rali long bangi kwa ban tumpau sa ka sorkar bangi kwa ba ka sorkar kan thau kilat kilemti ban snai ka ta ka scientific mining ka bayahap bakar komlong jong ka khendeu ha kita ki thain ki jongi namar ladangi phai ya ka open cast mining ladangi pen nuksa ya ka komtre jong kene ka open cast kalong ka ba bha ban tre hapo hangte hapo Giant Hills khamtam namar pi hi hapo Giant Hills ka baja kalong ba ka jing jiliu jong ka jing don jong doyong kalong jiliu bha ni ha ban ti ha do shispa food le don ti ba south pa spa food ban doyong don tang sau san fit ban le ka open cast ka long ka ba tangi na teliang ki ka shangi kwa ban pha ka message cha ka sarkar lang ba kane ka rally ha ka nyoterik bangi kwa ba ka sarkar ka de ban ayeng ye kata ka ain ka ba ya hap ken bat kan ka komlong koman jong khendeu jong yang tai ha ni sngongu ye ka sarkar ba ka la trishtom Henry ke epat ka ba pen sngal si yengi ka long andang ilayo e kata ka mining ngimla ban tre ta kane hi ka ba pelong yengi ban pelong ekene kerali ba kajingwan jong yang ne kalong ban khot ban weru yaki baro kinong tre dewyong ki ba shakta na kene kajingkhang jong ka dewyong bat khamtam kitu ki ba sngew yahap yakene kajing angnut ka jongi ba ka sarkar kan wanra na kita ki balong kum ki underground scientific mining lene ki small scale underground scientific mining ban ngikwa ba ka sarkar haswa ba kan le e kanu ka mining namara dangi phai kum kene ka ain mo ka baka ka sarkar kala shina ha hajar khat ar kene ka inde kadang ka ka ain ka mining policy ha ka jing sisa ha chwa baka sarkar kan le ekano ka ban thawe kano ka ain kene ka policy na ka banta ban khlong yo maul ne usiap kene ban pelong chwa ka jing survey ken ya ka to ka khendeu ba kumno kar komlong kar komman jong ka to ka khendeu khnang ba ka kane enda kila snaya kane ka policy kan long kan pensuken ya u duk orang lina matin pet kini open cast mining idon kam ki jaka ki bahe kan re ka kompat khendeu pat ka jongi po Giant Hills kam ya hab bat kane ka open cast mining tak ka ba khmat du ka jong ka jingang nu ka jongi long bengin kwa ba ka sarkar Meghalaya kan penlong kan thung no da kata ka komiti ban le survey kini ki jaka pat bakan pha saka sarkar India ban thau no da kata ka policy ka ba ya hab
mat ka jinglong jingman jong ka kendeu ka jongi hante apo ajain tehil pada ka jelahi borok kowe te ngikot ngiwer ya borok ki seng bahalang ki asison jong ki truk ki don ki asison jong ki nong jet muslek ki ba tep dai ki driver long borok ki tu ki bala syak tak nagane ka jing ti doyong long ikwa bikin wan sekate garali bang pagi bangi kum ki nong jangtia lene khamtam hi kum ka is jangtia hil ngim kemen lene ngim la shu ban yai dakane kaban ong na kum bapau menta seperti ban ong bangi trebe a nyen rengi kwa baka sorkar kan snutu ya ka jing ka jongi barbakan ai yang kata ka mining kaban long ain bak kaban yahab bak kendeu ka siap jongi kata hilong ka jing temu ka bahakmat do jong kane karali ka bangi temu ban pelong akan nyotri hapo clearet is jangtia district but is no to along the bomla bandong the lele ru practically tira kata ngila perkat namar ngila syam jing sisa mentala khat ar khalai snam bun ikun gikti kiba ngidei ya kaban pa school kham sejrong kham sejengai kham senang ila pan persenge no namar ka kamai ga kaji trega kta hagite gitai baro ngilai melin kumbak prapo kana persen de naga jingti doyong kat khendiat kiba trade office tenang ta umde tang kiba kine ki coal miners and dealers umde kiba pun ki stakeholders kiba don ka jing yade bat ka kamti doyong ka kta lut tengi bakani ka open cast mining ka sarkar long ba ka honorable Supreme Court mo ka aibor ini rengila nisiam baka tagalong ka bomla bandong practically tingi kerpat ban ngila yakut ban pelong no daka peaceful rally hakan neutrik hang te ha is giants kabangimut ban pen pau ya ka sarkar ban penbor ya ka sarkar bahkan ngau ha ban find out ki ways and means ban regulate ya kane scientifically ya kane ka rat hole mining kabangi dai tang da kane kabangi la ban continue bangila ban survive namar lada ka ya teng kane ka jingkhang ya ka jingti doyong bat rangkat ru da kane ka bangim yakot bor ka bangim la practically kumbangala manusia kanang wan ra hisu ka jingdup ka jingkerdu ka jingkulat aginong sansna ti kata kade ka jingtmu bangin pelong ya kane ka peaceful rally ban penbor ya ka sarkar ban karpat ya ka sarkar na kane ka jingti doyong don ki bati doyong don ki bale kiwe ki kamrit bariaru rei ka jingti doyong kade ka kam ka baki im direct and indirectly trena du ka tu ko por mentala kumba khat arsna me ilayaj sigi bor nadu ka sarkar India sidu ka court Supreme Court ka badan buram re hadu menta ngimpat yo ya ka solution namar kumba iba ilai su mentan kane ka open cast mining hagi thain jongi kat kum ke jing jongi ki try jakat try muluk stay kalong ka bomla bandong open cast mining vertically in here setai kumba chispa meter but nangta ngisayai horizontally ban say ya doyong dei tang da kane ka lenti ka bangila bande kane ka open cast mining ka bangi hab here vertically setai chispa meter kanam kta tang ya ka jinglot kan kta ru ya ka environment shano ngin bread ya kane ka khendo ka bangin sei per kenria na ka to ka jaka ka ba chispa meter laispa food plus kane kan kta jur bahaya ka environment but nang taru laitu mentan haka ngalong UMDC mencuah nadu arar khatsau hadu arar khandai ngatip ha yagar kombat khendo yagar kom ai land document ikibriu jangi don wala bandon ka jaka hadu
dekispa ekar. Iwe arila abandon rei kendai persen kindon kabahe ar lai san hektar.